Kublai pi baro nakaliang kedudasyon Kendra Shillong ipiliang sobhai pi syakatup kubor mataka janmit. Shuaban pash ki kubor ki babanya nginya pet shuai ki mat bakongsan. Lapin kut no ya kejingle niam beden klam has im ajnar mataka sngi. Penbena katanat railway ya kejing penhiar do de kabai shong rel ka bakentup ya ka AC chair car ki executive class jong baro ki rel ka bakentup ya ka Vande Bharat da alpusan na ka shispa. Las dang ya kejingelang jong ka culture working group ka G20 hapo ka jinglong president ka India ha Hampi ha Karnataka. Bat la yo kem ki pulit ya sanwut ki badan ki ha ka jingjia ya sho halai kra. Ki kubor ki babanya la pin kut no ya ka jingle niam beden klamanta ka sngi ha ringkat ka jing duai ba jingle niam ba ishong kun has im ajnar ha ka step pernga mene ka sngi la penlong ya ka jingle niam ka bakentang ban yaro bat burom ya ka ten ka wet ka do ki long shwa jong ka kur sukpo bat ki balong ki nong shong shnong ki baningkong ka sor jowai ka benta ka bakham long kerpang ha ka step jong ka sngi khaddu ka de ka cho thendai ka bala penlong haman laki yeng ban yo jingker khu na utre ki rot kat ba ha ka por shi teng sngi ki paj ba ki laya lum has im ajnar ban sakhi ya ka jingle niam khaddu ha ka bakut lawan ra ya ka knong belai bat bu ha ha pedeng kapung ka jingle niam kala kala kan san ha ka por ba bret ya ki rot uwei hadien uwei bat ka ba pen ikanat ya ki paj ba Haka jingle niam matau snem lawan banyadon rangkat dak riu pauk mat ke jela kabaken thop ya ulat ke jela uphaku johan Menteri rangba ke Meghalaya Conrad ke Sangma Chief Justice ke Meghalaya Sanjeev Banerjee Menteri ke Sarkar jela Kerman Shilla bat kiwe ki basha khot ngau bha Katanat railway kala penbena ya ka jing penhiar dor ya ka bai shong rel ka bakentup ya ka AC chair car ki executive class jong baro ki rel ka bakentup ya ka Vande Bharat da alpusan na ka shispa la batay bakani ka rai ka longkum shi benta jong ka jing penhiar dor ya ka bai shong rel hadian bakala don ka jing duna ki nong shong rel da sanpho na ka shispa haki lai pho sngi balala da ka bapai khmat ban kring ya ka nonglet nong wan da ka rel katanat kala rai ban penkop bor ya ki zonal railway ban penhiar dor ya ka bai shong rel ka bakentup ya ki jaka shong badon AC ya ka ne ka jing penhiar dor on pentre kam haki AC chair car bat ki executive class jong baro ki rel ki badon ya ki jaka shong badon AC ka bakentup ya ka anubhuti bat vista dome coach Ka jingelang balai jong ka culture working group hapo ka jinglong nongelam ka India ya ka G20 kelas dang ha Hampi hajan ka World Heritage Site ha Karnataka menta ka sngi kinong mi khmat na kiri ki ba ha hapo ka G20 kiri ba sha khot ngobha bat ki seng na bari kin se shim benta hat na do menta ka sngi hado ka khat ar tarik matau benai ka India kelabo South Likimat bahakmat nakabenta ka working group ban yada ya ka riti ka dustur ban penne pensa ya ki jaka sanam ban kintir ya ka riti ka dustur bat ki karkhana ki ba penmi ya ki tiar kitar ki ba katkum ka jup da ka ba pendan kam lingba ki core technology nakabenta ban yada bat ban kintir ya ka riti ka dustur Ki pulit inin ke sngi kila kem no ya ki san ngut ki brew ki biadon kti ha ka jinga sho kabla poi shadu ka jing wiang ding ya ki lightly ki kali halaim kra police station Superintendent of Police East Khasi Hills uba Sylvester Nongtnger ula ong bakini ki san ngut ki bla sha kem ki de na baro artli ki ken hun ki bla don kti ha ka jinga sho halaim kra yakini ki san ngut lalet ra hakmat ka yeng bishar bat hukum ban bo san sngi hapo ka jing khmi ki pulit nakabenta ban penlong ya ka jing tokin Ka Meghalaya State Kickboxing Association sa sien pat kalayo ya kalat ban ai khublei ya ki samla ki ba mi khmat na ka jilla Meghalaya ha ka jingele ka kickboxing ha ka Wako India National Seniors Masters Kickboxing Championship kabla long ha sports complex Lovely Professional University Jalandhar Punjab ha ka bakut jong ka jingele ka kinongele ka kickboxing ka MSKA kilala ban wanra burom hadu santali kitakma bakentup artali kitakma ksiar Artali kita kemarupa bat kawe kata kemarnong. Usamla syai bolang lingdo mauplang
ubade uwe na ki referee bakna tam hakani ka tournament ulayo pediang ya ka grade C referee certificate katba unong ya lekai kickboxer barang ba Mordecai S Kharpuri ulayalam ya ka kinhun kom unong ai jing hikai Kawe ka karkhana thang Deoyong kabadon hakathan shalang ha West Khasi Hills District ha Meghalaya kalasha penkelem hakabor penya district ka West Khasi Hills District nin kasngi yakani ka karkhana late bean klem na yo jingbit nakabor penya district kani ka jing penkelem ka wan hadien balayo kem ya sangot kitrai ki badon kti hakabante ya kate ka karkhana bean ki pulit ki labatay ba shiteng jong ketika karkhana la penkelem da ka board district min hau banai nopra jong snem arhajar arpuar bat on penkelem pura menta ka kenti hadu menta lala ban penkelem tang ka we ka jaka palat tedem henry on beteng ya ka jing penkelem ya baro ki karkhana thang Deoyong bean menta ka tayo menta pat nginya pet ya ka jinglong jingman ka sun meneng ha shilong Kajing shit kalong alpun rio point pra degree Celsius, bat kajing kriat kalong kat pra point pra degree Celsius. Kajing sngem kahaw-haw kalong pra puan na kashispa min step, ban rio puan na kashispa jan meet. Kandan kajing hap slap ka bamalumala hakibabun ki jaka. Shwaban poy siya kapakut jong katup kubor nga nyapay biyang sashi sin yakimat bakongsan. Lapin kut no yakajing le niyam bedin klam has at nar mentakasni. Penbena katnat railway ya kajing penhiar dor ya kabay syong rel kabakin thup ya ka AC chair car ki executive class jong baro ki rel kabakin thup ya ka Vande Bharat da arpusan na ka shispa. Lasdang ya kajing yalang jong ka culture working group ka G20 hapo kajing long president ka India ha Hampi ha Karnataka. Balayo kem ki pulit ya sanmut ki badon kti ha kajing jia ya syo halai mukra. Te parlok da kitu ki khubor ngila poi shaka pakot jong kathup khubor jingi menta ka janmiet hadu bangin de syambyang bat phila shai ka sngi khublei phi baro स्वच्छ जल और नारी का संघर्ष दोनों का